Kani kadi ke jahat kabala ban kit ikling sun kabala pendon kam ru yaka da ki bor nuklear kabala sna ban pen kit yaki bor sipai jongkuri Amerika haga nuguru ke jaga jong ke perthai hangni ka don ke jimbatai ke basai bat ke babane ha saphang jong kani ke jahat USS Abraham Lincoln kani kadi ke jahat kit ling sun kabala ru ban pendon kam da ki bor nuklear bagala ban yat haduriau kari Amerika kala pendon kam ban ai ya kadi kerteng ya u Abraham Lincoln ubalong ru presiden bakhan riu jong kari Amerika latei ye kari ke jahat haga laitorik jong ubnai November jos nam sejar khandai spa pra pusau la pentre kam ye ka nadu ka khat laitorik jong ubnai February jong nam sejar khandai spa pra bar la pentre kam pura ye ka nadu ka khat laitorik jong ubnai November jong nam sejar khandai spa pra pho khandai ka jaka ka bajuyang jong ka dai hapo jong udolonong jong ka sandiko ka USS Abraham Lincoln kare ke wei ni sipotli ke sat kitmar ki ba ken saitam jong ka ri Amerika balai la khat ye ke sat kum kata ka nongba ka baslei namar ba ka doni ka jingjrong ka balong hadu kumba lai spa lai pholai metar ai ka jinghe ju ka pengkyang ke jong ka long kumba nyo pho nyo metar ai kala ban kit hadu kumba silak ton ai ke jingkhia hapo jong ka jingdon jogri khat hapo jogri ke jhat kilong lai hajar ar spa ngot nangta ki nong troi ki bedai sa haw kidon kumba ar hajar sau spa phraphungot balade khenyang baro ki bedon hapo jogri ke jhat kilong hadu kumba san hajar san spa ngodi ai ki bru ki ba troi bat ki badon hapo jogri ke jhat USS Abraham Lincoln kalong ka jhat ka ba he kat ki lightly ai ki madan football lade khen nakut sekut jongka ka USS Abraham Lincoln kare ka bala pendon kam dagi artillery ki nuclear reactor kini kila ban trekam hadu kumba arpau hadu arposan snami ai khlam da pendon kam satia ban pendap umpnyang yeki kadai ka jhat ka bala ban ya stat kumba san phon ru kilometer haga siganta ki lingsun gila ban sa haduriau daki banai khlam da wan phai seki kat lingsun gi jongki kidon sibun ki lingsun gi ba khlan bor ki baran hapo jonggare ka jhat kini ki lingsun gi baran hangne kilong kum ka FA-18 kita ki super hornet fighter jet nangta ki EA-18G Growler electric warfare nangta ki E-2D hauki kini gila ban yo ya ka jingtip ka bakloi ha hakinu ki duki bentai ki badon sa haw nangta ki don ru ki helicopter MH-60 Seahawk kini kila ban ele persa ya ki jhat duriau bat ki la ru ban pelat im lada JAA kani ka jhat kala ban kit hadu kumba ru phau hadu nyu fusan tali e ki lingsun kajing pendon kam ya ka USS Abraham Lincoln kala ban tip ru ya ki badon sa haw ban hertman rengkau kajing pek bine habaro kilang bat kumno kala ban te lakam ya ka durau kitiar yale bat ki jeda wat lai kala shania hagi nongbut na ka bata ban ai ka jeda hanrei kadon ru laki jong gilat ban ai jeda yalade kidon ki namding ki khat daki RIM-7 ki bala ban yale persa ya ki lingsun bat ya ki namding jogi wepat kidon kita ki namding ki khat daki ta ki RIM-116 rolling airframe missile lani kita ki ram kidon ru kita ki phalan CIWS kini kiri ki tesma ki bala ba setang sejan ki balong ru ka jingada ka khandu ya kani ka jhat ka benta jo ki bu sipai ki bakerpang jo ka ri Amerika na ka ka jikpat pau ba hangnu ki sipai jo ka ri Amerika kidon ki jingpen trekam la ka don ka nu ka thma katip ru hangnu ba kan sange katip hangnu kini le persa kidon katip hangnu ka don kam ya ka jaka ban ai ka jiarap ya ki bru la jong bat ka ju ai ru ka jiarap ya ka nu ka jingja ka susi ka jing lai do jongki nong pahara haga lek ka wan ga jongki haba ga ka chat ka poi hagi nu ki jaka ka pha ru ya ka khubar ka bakhlan cha ka sansar ke khadar bat sha ki bor sipai jo ka ri Amerika ka jing tre kam ka bakong san jong ka chat USS Abraham Lincoln ka ba yo ru ba simenta kum haga thma jo ka gov ka ba jaus nam sejar khanda spa khanda poi tang ba sugar san ye ka thma ha ka thma jo ka ri Afghanistan ka ba jaus nam ar hajar iwei tartar bat kum juru haga thma jo ka ri Iraq kala trei kamru hai ka dureo Persia ha ka dureo ba jong ka China kabran saphang sathi ka julai tru sigi benta jo ka Iran ka Korea satai la mengi bat ka China ka USS Abraham Lincoln kam juyat marwai ka yalam ru ya ka kunhun ka tip da ka carrier strike group lane ka CSG kini ki kumthop ki guide missile cruiser kini ki la ban tip ba hangnu ka de ban penjat hangnu ki don ki jhat dureo bat kumno ban penbyang ya lagi jong ki jhat
Kini tiar ke bakin sai tam ke bala ban ai ke jiada ye ke bor sipai jo ke mereka bat ki long ru ki tiar ke bakin sai tam haga perthai balai ke USS Abraham Lincoln ka long badon kam hadu kata kani ka chat ka dei ka dak jong ka jingsan sar sipai ki ba klan bo tam jo ke mereka haga perthai situlup bagala ban herthmar ke lingsun klam da pendon kam satya ye ka jaga sa ke jong ka sabar nagari kala aru ban trekam habaro arkum ki bor sipai bat ka chia te lok ka jongka ka jingdon jo ke wei ka chat kala ban kata ye ka jinglong jingman jong ka jingsngan jo ka than hi baro ka wei bat ngila ban ong ba ka dei tang ka USS Abraham Lincoln ka ka chat ka ba pendon kam ban ya lingba jong ki bor nuclear ka bala aru ban yele thma ban pen sange ik noksun bat ban pen pau ye ki bor sipai jo ri mereka ha ga nu gu ka jaka ka ba ki don ha ka perthai bat ka ne ka chat jong ka ri Amerika menta ga don hapo jong ka duriau hajan jong ka ri Iran na ka bantaban pen khre ya ka jing herthma ya ka ri Iran halor jogar ka jinglong jingman jogar ri Iran namar ka jingdon ka thma po ying hapo jong ka te ka ri na ka jing persa jogar ru ba ya unong sansar jong ka te ka ri u ayatollah Ali Khamenei kabala thai nadu ka tayo ka benengkong jong ubnai Januari jong dos nam ar hajar ar phon ru khoblesi bon ta thadu bi kandu ha ko pat ka video